Ka jingdu boarding lane ka jinglep like ka ba kha kha kala dei ka wei ni ki jing e ka ba ki pat ba ka thain nongpo ki juye kandu na kapor shakapor watla la dep ban ujor shakibor badai kimi ya ka kam tanat boarding ha ka district ka ba wat ha ka ne ka kentiru gi pat ba ki la hab ban mat ya ka ne hi ka ju ka jing e ka bala pun long sindon ni kinong yelam ba ki khot jong ka FKJGP nongpo circle ban lejbu sendon da kajing ujor hakami jong executive engineer jong kanongpo division bat kabala yoru banyakran markhmat baru teu he officer katanan habakran shkilat pathai khubor na kaliang usamla pi khamdeng ubadeu president ulayathu baha kajing yakran na kaliang ki he officer katanan kilakular ban shimkhia ban pinbit pinbiang ya ka boarding electric hakathai nongpo hi borok kawei bat kumju kilayathu ru ya kadaw kabakum katanat kajuya kandu jing e hakaban penbit penbiang ya ke boarding electric kumju ulo ongru bakalaj kame tang san minute AA katba haban lepat ka shimpor daki bon kanta bakan me biang kaba kane kabu jing e igipat ba hakathai nongpo hakibabon kiliang PSP ng protocol dasni lawan ban kendu show STP engineer jongka MSCL no production abede kajing ujor ban kajing ujung pa ka bajing reply ka bakha agen gi kinit panai kucung ba kajing reply kalong siya bapalap ako ka like kawan tang 1 minute re kajing lip pate dagi kenta babam satu gendring yo kenta kabakta sibunya tang ya ki kinong tray business ane ki school ki hospital nanginya kenle don saki kenja workshop ane ki ba kamtam ki ba pengkam ya internet base mo service kita te umdi tang kita ki bagi office ki badan ni hang ne hak area per kawai te nagnya jumi hadin bangil awan ne kendo ngi iksa ngi kendo ya executive engineer ne so don lok ba don lang SDO te nagnya jumi ki la pensai ba kajing nakaliang mungkin kikelele kapala ban pen bahaya ni alai hang ni ko kamtam hi kapakta pun kajing pensai ni kalong ba kapakta pa kade naga source kamtam kabawan natin na po supply na po supply TV na po kren supply bawan lumba ka musning hading to supply pa chawi kita lumba ka 0 point mo iten baki om baki yele ban kapala ban tribiang sa kanila like ba do chano ko apat tentang ki bala damdan like kabawan na po ka 0 point tentang ki panpat na ka na po dem site mo te habi ni kata ki ba ki bisa angro ba di ka tim tu na mariang nomor ba pun ki line ki yai nomor ki crowd tak ki ba kabakin lap ya kata ka jingdu jong kala ya ka telong ka jinjar ki nomor ba kamti ba kaya na po surok ba kila ban employee ka maintenance but nagliang joki kita slow ki ang ba bila kun slow ban ong ki pa ba radadon kum ba ki don ba di phun ban form ki ding ne ban pumping ma kin sobha ban tip sa ka office jog MSCL kanang ba kila ban bu RC ba kin tulit lai pa ba kanong ta ba number din ba ka jing ta jong kini ki nagilain ba ba ta ba silan ba he supply ko to ne po TKA ka ba nagaliang yung SDO ba executive engineer hi wala ong ba siyan hi kinsa yale penuan ra ya kata ka aramat kan doktor ka ba kan kam pensuk kan light ya kata ka dingdu light ka ba mata film ni kita kiting nek film kan nonton kita ka jemput kita senar kita ya light andre ke kabaya kata ro ki ong ba anda kira yo kata ka approval nek kabawan ka ba kinyo ni na lor na ka central tebat kumju ki ong ban sian hi kin anda kila jendap sanya kan ka substation ko na po anda la ada kene ka bakini kan de ka shispa live ar shispa live live ar kibini bakin sa ka jinglip lah anda ada pakai ba jinglip lah no ko kan don show bat ka don kum kira ka lagi ang ba nagay ni ki ang ba tapi belum ya jadi kiro kita lo nagay ni kita gidiang kata tingingi siya ba dondok kum bagi ang ba nagay ni ki kan no komta lagi siya ba komta hin no blessing